Te Bah Nong Registrar ban ïoh ban ïa kynduh kumne. Hadien katno snem ba phi pynmih ïa kato ka kot Khun Ksiew Hynñiewtrep. Te long, hadien ka khubor ba nga ïoh ba phin, phi don ka jingmut ban pynmih ïa ka sien kaba ar, synshon kaba ar, te long nga kwah ban kylli khyndiat katto katne ki jingkylli. Nyngkong ka long, kaei ka jingmut jong phi ba phi thoh ïa ka kot? Jingmut kaba kongsan haba nga thoh ïa ka kot ka long, nga kwah ban lum lang ïa ki jait ki kut kiba don ha ka ri jong ngi baroh kawei. Namar lada ngim lum, ngi lah ban sakma. Tang da ka daw nga la pyrshang ban lum ïa ka, ba ka long ha ka rukom ïa ka book form. Te ba la pynmih ïa ka snem 1981. Te katkum da ka law of evidence, kano kano ka kot ba la pynmih 30 snem, ka don ka jingshisha ba ka kot ka don ka nongrim. Te ka don ha ka por ba ki Pnar kiba shu hapoh ka Cachar District ki kwah ban thied jaka hapoh ka hima Nongkhlaw. U Syiem Nongkhlaw um shah ïa ki, ong phi dei ki dkhar. Te ki kim don lah ki dang tu, don kiba ithuh ïa ki, ki ong ki jait ïa ki ithuh kata ka jait. Ki jan khap da kata ka jait jong ki ka la rung ha ka kot jong nga. Te leit biang Syiem Nongkhlaw ong peit kane ka kot, ka jait ngi rung hangne. Te u ai Syiem Nongkhlaw. Te sa kata ka long ka jingïarap. Ka tylli ka ri ba jait lyngba kane ka kot. Ïa ka kyrteng ba ka dei Khun Ksiew Hynñiewtrep, ha kano ka dur phi buh ïa ka kyrteng? Te ka jingngeit 1999 ka long ka jait jong ngi ka wan na kata ka hynñiew ba khyndai. Hynñiew trep dei ma ngi, khyndai trep ngi shane ki la ïap, ki dang ba U Blei. Te ngi ba dei mynta, ngi mih kynduh sha kita, te ki hynñiew trep ki la ïap, ngi ong ki khun ki ksiew. Te kine khun ki ksiew ki kynthup ïa baroh ki briew, ki jait briew jong ngi kiba don ka jait naduh hyndai. Te phi sngew kumno pat ka jingong jong ki briew ba kane ka Khasi, Pnar, Bhoi, War, ka don ka jingïapher ha kita ki jingkynnoh, te kaei ka jingsngew jong phi? Kane ka rukom leh ma ka shem na sorkar Meghalaya. Kane ka divide and rule policy jong sorkar Meghalaya ka pher. Kajuh ka sorkar Meghalaya, ïa ki Achik ka ai ha ST list tang Garo beit. Wat ki la ki dang pyntieng jingpher pyntieng ki. Hynrei kaba sngewsih ka long, ki jait briew jong ngi ba dei la phi la phiah. Phi peit mynta ha ka list 6 jong kane ka Scheduled Tribe jong Meghalaya kaba dang snem 1987. Ïa u Khasi la phiah six, kane six, number 6, Khasi and Jaintia, including Khasi, Synteng, or Pnar, War, Bhoi, or Lyngngam. Te kumno ïapher haba ka jait ba dei kajuh? Mynta kum kita ki Malang hapoh Jaintia, ki dei shi kur bad ki Wahlang. Ki Wahlang dei shi kur bad ki Mawsua ha Lyngngam. Te ka ïa u bei dei kajuh. Te ngim lah ban pynpher haba dei kajuh kur ha kita ki sub tribe. Oh. Te mynta de ka por ka la nang ïaid bad ki briew don kiba la nang kulmar kulmar kane ka kur ka jait hapdeng jong ngi Khasi bad hapdeng jong ngi Khasi ruh ki don ki bym tip shuh lane ki bym kwah ruh ban tip. Bad khamtam lehse kane ka jingbym don ki aiñ kiba siang nongrim shisha ïa kata ka rukom pynïaid jong ka kur ka jait. Te kumno phi sngew halor jong ka jingdon jong ki aiñ ha ka District Council? Ngi i ki aiñ hapoh District Council kim pat shim biang. Shiteng shiliang. Lada phi peit ïa ka sorkar Meghalaya na u snem 72 ba shuwa ïa kata, ka don kawei ka department ka Tribal Research Department. Hynrei mynta ka 60 snem ym pat research ïa u em. Pat mih thaw ïa kata ka department. Te mynta ngi hap shu leh iwei i briew ha la jingïaid bor barit. Te phi leit phi dei mynta sha kum Bhopal. Department of Tribal Research hapoh Madhya Pradesh, one of the best. Te lum la leh thikna katba ha ngi pat ym dei ba ka beiñ ka state jong ngi ki long bym don ka jingbym kit khlieh. Na kata kata ka shu kumne pynlong ki briew ki long lemo lamai. Uwei u briew u jait sha u kpa. Uwei u jait briew sha ka kmie. Uwei u jait briew jait sha ka lok. Te ngan poi shano kane. Te kane ka, te kum ka jaitbynriew lane kum ki Khasi baroh, mano ban tur sha ka sorkar ban pynbor lane ban ai bor ïa ka sorkar ba kan siang nongrim ïa kita ki aiñ ki kanun hapoh. Ka sorkar hi ka mih na ngi ki briew. Dei ma ngi ba ngi bhah ïa ka nongmihkhmat. Ki wan shane por election ki ong ba ngin leit sha dorbar thaw aiñ. Lei ma ki kiba thaw ïa ki aiñ ryngkat ba ïa syllok lang bad ki paidbah. Te lada ki paid, lada ka sorkar naduh snem 72 haduh mynta ym pat don kawei ka family law ruh. Ym pat don. Te kaei kaba ngi development, ym pat don development ei ha ka liang family law. Mynta ki rong rong. Ong ïa tang shu ïoh ka Parliament of India, Nehru la thaw u ïa ka jaitbynriew Hindu jong u ka long kynrum kynram. Ki caste system kwah pynduh. Mynta u thaw ki Hindu Family Law, ki Hindu Succession Act. Ba kumta ter ter. Kaba ngi pdiang mynta, kawei ka aiñ ym don, la don bun phew ngut ki law minister jong Meghalaya naduh snem 72 mynta, ïa ka aiñ pat long khaw. Te, kaei ka jingkhmih lynti jong phi na kane ka kot jong phi kaba phin sa pynmih arsien? Ka jingkhmih lynti te kumba nga ong, tang ngi hap peit ki longdien. Hap ban guide ki, namar ngim kwah ki longdien kin bakla lynti. Ngi kwah ban ïaid ha ka nongrim kumba la buh na nyngkong ka sngi. Ngim kwah ban bakla lynti. Ma kajuh ki tynning, ma kajuh ki pyrthuh kam poi shane shane ruh. Te phi don em ka jingkyrmen ba kane ka jaitbynriew jong ngi kan sa nang siang dur ïa kata ka long kur long jait, long kha long man ha kane ka pateng ban sa wan? Nga ong lut ïa kata. Nga ong lut. Nangba phi don, haba phi peit, phi don jingkyrmen em? Katkum ka jinglong ka pyrthei kata. Te haba kaei kaei la duh pyrthei, hynrei la duh briew um don ki jingkyrmen, kam ka la ïap. Don ki jingkyrmen. Namar don ki briew ki bym don jingkyrmen shuh ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ki bym don jingkyrmen la hap noh ïap noh. Te khublei shibun ïa kane ka por jong phi. Khublei shibun.